Hello. Mano? Ma nga, ba Pek Ri. Oh, leh aïu mynta? Nga phone ïa phi kein. Oh. Phi khlaiñ ong? Hooid, nga biang. Phi pat? Nga ruh. Ish. Mar shu ïohi ka dur jong phi. Nga kynteh ka shadem te. Shisha se. Lada ïakynduh markhmat, ïoh phin mareh lai lum lai wah. Ngan mareh leh aïu? Kat ka dur bhabriew jong phi. Da wan kynduh ïa nga. Lano? Shibit kein. To ngan sa wan. Nga thikna beit. La pom daw shibit. Phi la wan slem? Hooid. Balei? La shet ka buti plus. Kaei? Oh, em. Nga ong ha ïing shet palong. Oh. Nga leit shuwa mo. Nga bun kam ha ïing te. Nga la kwah shongkai bad phi te. Em phi namar nga mun leit sa jaiñ te. Shuwa se, ngan sa leit sait lang bad nga. Phi tip Baba, nga sngew ïohi ïa phi. Nga kmen kmen sim, namar nga la don jingïeit lypa ïa phi. Kumno? Ïakynduh tang mynta shiphang phi la ong kumta. Phi tip Baba, nga la bud dien ïa phi mynta, la shi bnai. Bud dien ha nga. Mar shu wan text phi lei. Khlong snam u la kit stet bha namar nga kmen. Kmen hana. Phi la shu kren bieit palat phi. Shisha te. Peit mynta nga la wanrah lypa ki jaiñ. Nga la bud ïa phi. Phin ïalam ong ïa nga. Em, nga la don lok.